Ki para bangeit ba ïeit bad ki para shakri ha U Trai Kynrad. Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Trai uba U Blei, uba long nongbud nongthaw ïa ka jinglong briew man briew jong ngi ha sla jong kane ka khyndew. Bad kaba u la don ryngkat, nga ngeit, hapdeng jong phi bad jong nga ruh kumjuh, ha kiba bun ki jingeh kiba ngi shem kum ki khun ki jong U Blei ha ki jingïaleh jong ka jingim bad ngi ïaid ha kane ka pyrthei. Kumta lada ngi long kiba kloi ban khot kyrpad ïa kane ka kyrteng, um ju ïehnoh ïa ngi. U kloi ban ïarap ïa ngi ha ki por baroh. Te kumta shuwa ngin ïaid shakhmat, nga ai khublei ïa phi baroh ha kane kajuh ka kyrteng kaba im, kaba don bor ka jong U Trai jong ngi. Ka kyrteng kabym ju shah jop lano lano ruh na ka bynta kita kiba shaniah ha kane ka kyrteng. Lada ngi mad ha ka jingeh jong ka jingim, lada ngi mad ha ka jingïaleh, ngin ym bakla ban ïaid kum ki khun ki jong U Blei. Te kumta ha kane ka por nga pdiang sngewbha ruh ïa phi sha kane ka video kaba nga la pynmih ba ngin ïoh ban ïakren, ban ïa ai jingmut kum ki khun ki jong U Blei ha kane ka por. Te ka bynta kaba nga kwah ïa kaba ngin ïa phai ban ïakren ha kane ka por, katkum ka nongrim kaba ngan shim na ka shithi u Apostol Paul sha ki nong Ephesos, ka lynnong kaba 6, ka dkhot na kaba nyngkong. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, phi ki khun, to kohnguh ïa ki kmie ki kpa ha U Trai, namar kane ka long kaba dei keiñ. Ha kato ka video kaba nga la dep ban pynmih, nga la kren na ka bynta jong kane kajuh ka lynnong bad ka dkhot kaba 4, na ka bynta kaba nga ong na ka daw ba ki kmie ki kpa jong ngi kim lah ban sneng ban pjah ïa ngi kumba ong kane ka ktien ka jong U Blei. Bad kumta ka daw kaba ki longïing ki longsem jong ngi bad ki don ka jingeh ba ki khun kin ym kohnguh shuh, na ka bynta ba ngi bsa ïa ki tang ha ka liang jong ka jingïadei bad ka met. Bad ha ka jinglong ba kynja mynsiem, ngim ju ïai bsa, ngim lah ban bsa ïa ki khun kum ong kane ka ktien. Te kumta ki khun haba ki la heh ki la san bad kim kohnguh shuh ïa ngi, namar ha ka jinglong mynsiem ki la rai khoh, ki la rai sti noh. Kumta ha kane ka por, ha kane pat ka video kaba nga la pynmih, bad ha kane ka dkhot kaba nyngkong kaba ngin ïaid shaphang ka jinghikai kum ïa ka jingpynkynmaw na ka bynta ki khun. Ba ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi kumno ngi dei ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa ha U Trai. Te shuwa ngan ïaid shakhmat, nga kwah ban kylli, katno ngut hapdeng jong ngi bad jong nga jong phi kum ki khun, kaba ngi don ka jingkohnguh ïa ki kmie ki kpa jong ngi kumba ong kane ka ktien ha U Trai? Katno ngut hapdeng jong ngi kum ki khun ngi don kata ka mynsiem ka jingsngewkhia, ka mynsiem kaba pyrkhat, ba ngi sngew ba ngi dei ban donkam ba ngin kohnguh ïa ki kmie ki kpa, namar ki la pynsan, ki la pynheh ïa ngi naduh dang rit, ki la pun ki la kha ïa ngi, bad ki la bsa ïa ngi katba ki lah, haduh kaba ngi ïoh ka rynjing ba ngi long kum ki khun samla ïa kaba ngin im ha kane ka pyrthei. Katno ngut hapdeng jong phi ki khun, phi don kane ka mynsiem da ka jingsngewkhia, ka mynsiem kaba pyrkhat, hooid, ba donkam ba ngi dei ban kohnguh la kumno kumno, lada ngi ïaid ha kane ka pyrthei ha kaba shibun ki jingsniew kiba har rukom kaba ngi kynduh, ngi dei ban ri ïa ka jingim bad ba ngin ri ïa ka jinglong. Ngi dei ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa bad ïa U Trai. Te kumta ha kane ka por nga sngew ban ong, katno ngut hapdeng jong phi lah ban ong mo kum ki khun, haba phi don ka jingkyrduh, lah ban ong ngim lah ban pyndap ïa phi kum ki khun ha ka liang ka bam na dong sha dong, bad lah ban ong la ngi ïoh ka ja bad u chur ka doh ngim lah ban ïoh. Bad haba ngi pynleit skul ïa phi, lah ban ong ngim lah ïa ka ban ïoh kum kiwei pat ki paralok parajor ha ka bam ka dih, ban thied ban ai pisa katkum kaba phi phi leh lutphut, lah ban ong kum kita kiwei pat ki paralok kiba don spah, ban thied ki jaiñ kiba rem, ban leh kiei kiei ki kam katkum na ka bynta ban pynlut da ka pisa pilaiñ. Bad lah ban ong ha kine ki sngi, khamtam na ka bynta ki mobile phone, ngi kwah bha ba ngin ïaksoh mar kawei ha ka ïing ka sem jong ngi kaba ngi don. Ngim lah kumta. Katno ngut hapdeng jong phi, phi don ka mynsiem ïa ka ban trei hok, ban leh hok, ïa ka ban pule kumba ka kmie ka kwah, ban pynïaid ha ki skul, ba phin long kiba stad kiba tip na ka ïing ka sem? Katno ngut hapdeng jong phi kum ki khun samla, haba phi phi la heh ka kyrdan, Phim don skul shuh ban leit ha ka jan shnong jan thaw. Phi hap ban ïaid shabar ka jylla. Bad ka kmie ka kwah ba phin kham stad shuh shuh. Bad ka pynlut ïa ka spah ka phew. Bad ka pynlut ka pynshah ïa ka jaka puta. Tang ba phi phin ïoh ïa ka jingstad. Ka kwah ba phin ïoh ka jingnang ka jingstad na ka bynta ha ka jingpule puthi. Kumta ha kaba kum kane ka por, bad ka kmie ka pynshah ïa ka jaka, ka kmie ka pynlut ka pisa pyllaiñ na ïing na sem. Bad kumta phi don ka mynsiem ka jingsngewkhia na ka bynta ki ktien kiba ka kmie ka kren hashwa phin ïaid na ka bynta ka skul jong phi. Nga ngeit baroh ka kmie ka ong, khun sngewbha, ri ïa ka kor ka burom. Bad haba pha don sha kata kawei pat ka jaka ban pule, hynrei to ïai trei ïa kata ka kam. Hynrei wat long ka khun kaba tam sneng ban ym kohnguh ïa ngi. Ngeit tang kawei, trei hok. Ynda pha la dep ngin ïa peit kaei kaba ngi dei ban leh. Ïa ka kam nai ban ïa kren, tang ba pha phan ïoh ïa ka jingstad, pha phan pyndep ïa ka jingpule, lane me kum u khun ban pyndep ïa ka jingpule. Katno ngi la ri ïa ka ktien ba ka kmie u kpa ki pyni ïa ngi. Katno ngut hapdeng jong phi kum ki khun lah ban ong hapdeng ka jingkyrduh, phi leit trei leit ktah ïa ka kam sha kiwei pat ki shnong ki thaw. Bad phi don kata ka mynsiem ba phi dei ban khih shitom ban wanrah ïa ka jingdap ka jingkot jong ka ïing ka sem, katba phi dang ïa shong bad u kpa bad ka kmie ha ïing ban bsa lang ïa ki khun kiba dang rit. Katno ngut hapdeng jong phi don ka mynsiem kumta, khlem leh kaei kaei jong ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei ha kata kaba phi don ha kano kano ka jaka. Nga ong ha kane ka por, kynmaw, ko ki para samla, kynmaw, nga ong ha kane ka por, tang ar tylli ki lynti. Tang ar tylli ki lynti ka ktien jong U Blei ka ïathuh bad ka ong na kane ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 7 ka dkhot kaba ngi lah ban shem na kaba 13. U ong, to pynsut lyngba ïa kane ka khyrdop kaba khim, naba ka luid ka khyrdop kaba jlan ruh ka lynti kaba lam sha kaban jot. Kynmaw, tang kawei ka lynti kaba ngi lah ban ïaid. Lada ngim ïaid ha kane ka jingkohnguh, ngi la ïaid ha kata ka jingim ka bym kohnguh. Lada ngim lah ban bat skhem ïa kane ka jingsneng bad ka jingpyni ki kpa kat kaba ki lah, hynrei ngi la ïaid noh ban pynsngewbha kum u khun song aria ha kane ka pyrthei. Bad lada ngim lah ban bat skhem ïa kane ka jinghikai ka na ka ktien jong U Blei, khamtam kum ki khun Khristan, bad ngi la pynlong lehnohei ïa ka spah ka phew ba ka kmie ka la pynlut noh. Ngim poi sha ka thong. Ngim poi sha ka thong. Bad ngi sahkut ha ka tang shiteng lynti ban ïaid. Namar kata nga ong ha kane ka por, lada ngim kohnguh, ngim bat skhem ïa kane kaba ka ktien jong U Blei ka ong, ngi donkam la kumno kumno ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa ha U Trai. Bad namar lada ngim lah ban bat, ngi long kein ki khun ki jingbym kohnguh, ngi ïaid bad kane ka pyrthei, ngi im ka jingim sngewbha bad leh katba mon. Leh katba mon. Hynrei ym don shuh kata ka jingpyrkhat, ei ei kaba ngan, kumno ngan im. Na kane kaba ngi ngim lah ïa ka ban bat skhem ïa kane ka jingkohnguh. Kumta kiba bun hapdeng jong ngi hap noh ha ka jingbym kohnguh. Kumba ong ka ktien ka jong U Blei na kane ka shithi sha ki nong Hebru ka lynnong kaba 4 ka dkhot na kaba 11. Namar kata to ïai minot ban leit pynsuh sha kata ka jingjahthait, ong kato ka bynta. Ïoh kumno re kumno ngin hap ha kajuh ka rukom ka jingbym kohnguh. Lada ngim kohnguh ïa ka ktien kaba ka kmie u kpa katba ki lah ban sneng ïa ngi. Lada ngim kohnguh ïa kane ka ktien U Trai kaba pynkynmaw ïa ngi kum ki khun Khristan na ka por sha ka por, kaba mut ngi la hap ha kane ka jingbym kohnguh, ngi hap ha kajuh kata ka jingrukom ka jingbym kohnguh. Kumta kane ka por kynmaw ko ki kpa, ko ki khun samla jong ngi. Nga ong ïa phi, ngi ki kmie ki kpa, lada ngim lah ïa phi ban sneng kumba ong kane ka ktien, ban ai kata ka jingïada ïa phi kumba ong kane ka ktien na kane kajuh ka lynnong, na kane ka lynnong kaba 6, na kane ka shithi sha ki nong Ephesos ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 17, ka ong, To shim ruh ïa kata ka jingïada khlieh ka jingpynim bad ka waitlam U Mynsiem kaba long ka ktien U Blei keiñ. Lada ngim lah ban ai ïa phi ruh na kane ka ktien U Blei ban sneng ban pjah haduh ba phi lah ban ïeng ïaleh pyrshah ïa ki buit thap jong u Soitan. Bad nga ong kynmaw, ko ki khun samla, ko ki khun jong ngi tang kawei, ngim kwah ban ïohsngew. Haba phi don ha kano kano ka jaka, phi long kiba sniew. Phi long ki briew kiba im tang lang bad kane ka pyrthei. Phi long ki briew haba phi don ha ka jingpule ban leh ïa ki kam kiba har rukom naduh ki kynthei bad duh ki shynrang. Ïa ka bym ïadei shuh katkum ka imlang sahlang lane katkum ka jingim kaba bha ha kane ka pyrthei kaba ngi ïaid. Ngi kum ki kmie ki kpa, lada ngi ïohsngew ïa phi ki khun, phi im ka jingim kaba sniew, ka dohnud ka mynsiem jong ngi ka pait aliang. Bad ngi jaw ummat, bad ngi ïam kthang, lada ngi don ka mynsiem ban ïeit bad na ka bynta jong phi ki khun. Namar nga ong ha kane ka por, lada phi ki khun phi ryngkang ïa kaei kaei kaba ngi la kren katba ngi lah. Hynrei lehse ngi ka mynsiem wat hapdeng ka jingïaid jong phi lah ban ong ha kane ka pyrthei, ka don kaei kaei ha ka jingim jong phi mo. Lehse kaba phi hap ïaid jajar ka luti bad haba pdeng jong phi kum ki khun jong ngi ka don ka por kaba phin shongkha noh. Na ka bynta kaba U Blei u la buh hi ka bynta ïa kaba ngin ïeh noh ïa ki kmie ki kpa. Ha kaba ngin wad ïa kata ka nongsumar lem lada u shynrang bad ka kynthei ban ïalong kawei ka doh ban long shi tnga. Kata ka rukom jong ngi ban pynroi ïa kane ka pyrthei. Kumta lada phi kum ki khun phi im ka jingim kaba thala, phi im ka jingim ka bym ïadei jingmut bad ka ïing ka sem, lah ban ong phi im kum u kpa ha ka dih ka bam jong kane ka jingsngewbha, ka kmie ka ktah ka mynsiem. Namar kata ym don nga ong ïa phi wat kawei lane uwei naduh u kpa ka kmie kiba kwah ïa ki khun kin im ka jingim ka bym kohnguh lane ki im ka jingim kaba thala ha kane ka pyrthei. Kin ïaid bad kane ka pyrthei, ki im ka jingim kaba thala, ki im ka jingim kaba dih sngewbha bad kane ka pyrthei. Ym don shuh ka kmie u kpa kaba ki kwah ba ka mynsiem kumta. Hynrei ngi kwah ïa phi ban ïohi ba phi dei ki khun ka jingim kaba bha. Ngi khmih lynti ba ngin ïohi na ka bynta jong phi ki khun kan pynkmen ïa ngi kumba ong ka ktien ka jong U Blei. Na kane ka kitab Proverb ka lynnong kaba 23 ka dkhot kaba 24. U kpa jong u bahok u shad kmen shibun. Bad uta uba pynkha ïa u khun uba stad un ïoh ka jingkmen namar jong u. Uta uba pynkha ïa u khun uba stad u ïoh ka jingkmen namar jong u. Haba phi ki khun phi kohnguh ïa ka ktien kaba ngi sneng ngi bsa ïa phi hashwa kaba phi phin ïaid hooid lada ngim lah kumba nga ong wat kum kane ka ktien ka jong U Blei biang biang ban hikai ïa phi. Hynrei tang ba ngi kwah ba phi phin don ka mynsiem ban long ki khun kiba bha. Te ban long ka jingpynkmen na ka bynta jong ngi u kpa ka kmie ïa ka burom jong phi. Te kumta ha kane ka por nga ong kynmaw lada phi phim lah ban bat. Hynrei tang ar tylli ki lynti ngi la bakla noh, ngim lah ban ong ba ngan ïaid beit, ngan neh beit hapdeng khlem ïaid sharum shaneng. Ngim lah kumta. Bad phim lah ban ong ba ïa kata ka jingsneng ka kmie u kpa bad U Trai ngan ym ngeit. Bad ïa kaei kaei kane ka pyrthei ki jingsngewbha jong ka ruh ngan ym ngeit. Namar tang kawei, tang kawei kaba ngi lah ban ïaid. Lada ngim ïaid ha ka jingshisha, ngin im ha ka jingbym shisha. Lada ngi ïaid ha kane ka jingim kaba pynsngewbha ïa ki kmie ki kpa, bad ngim lah ban ïaid ïa kata ka jingim ka bym ïa kohnguh bad ki kmie ki kpa, lane ban im jingim kaba thala bad kane ka pyrthei. Kata ka jingshisha ka don ka lynti tang ar tylli kaba ngi dei ban ïaid. Te namar kata, khamtam na bynta jong phi ki khun kiba don ka mynsiem ïa ka ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa, hynrei ri ïa kane ka jinglong kaba phi phi lah ïa ka ban lah na ka bynta ban ïaid ban im ryngkat bad kane ka pyrthei ha kiba bun ki jingsngewbha bad ha kiba bun ki jingshah ban pynshukor ïa phi kum ki khun samla. Hynrei lehse kaba phi lah ban ïeng skhem, Phin ym long kita ki khun samla ki bym kohnguh ïa ki kmie ki kpa, phin kynmaw ïa ki ktien khyndiat ha ka dohnud jong phi. Kumta ha kane ka por nga ong lehse kumba ka ktien jong U Blei ka ong na ka bynta u Daniel. Bad ha kine ki sngi kaba ngi ïohi ka jingstad ka la roi. Bad ka ktien jong U Blei ka ong ïa u Daniel ka pynkynmaw, hato pyndait la ïa kane ka kitab haduh kata ka sngi. Kaba mut kaba ngi kum ki khun samla ngi hap ban pyndait ïa kane ka ktien jong U Blei na ka bynta jong nga jong phi. Khnang ïa kaba ngi lah, tang kane ka long ka jingïada ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei. Ka jingïada shadem, ka jingpynim kaba long ka ktien U Blei, keiñ ong ka ktien. Te kumta ha kane ka por ka ktien jong U Blei ruh kaba pynkynmaw ïa ngi bad kaba ngin ym klet. Lada ngi phai na ka kitab Samuel ka lynnong kaba 15 ka dkhot na kaba 22, u Samuel u ong na ka bynta jong u Syiem Saul, haba u leit ban ïaleh thma bad kito ki briew ha kato ka por. Namar ha kito ki por kaba ki im ka thma kaba bun ha ka jingïaleh jong ki ka hima bad ka hima. Te kumta u Samuel u la ong lyngba ka ktien jong U Blei ka la kren ban ym shim ïa kiei kiei ki jong kiwei haba ki la jop ban ïa ka thma, ban wanrah sha ka ri Israel, ban kñia bad pyndonkam. Te kumta um kohnguh, ong ka ktien na kato ka bynta ka dkhot kaba 22. Te u Samuel u la ong, U Trai u sngewbha mo ïa ka jingainguh bad ïa ka jingkñia kumba u sngewbha ha kaba kohnguh ïa ka ktien U Trai? Ha khmih kaba kohnguh ka kham bha ban ïa ka jingkñia bad kaba shah shkor ban ïa ki khlaiñ ki langsoh mo. Ong kato ka bynta kaba sngewsuk bha, ha khmih kaba kohnguh, ka jingkohnguh ka donkam ïa ngi kum ki khun haba ngi im ha kane ka pyrthei. Tang kata kaba wanrah ïa ka jingkmen ka ïing ka sem. Tang kata kaba wanrah ïa ka jingsuk ka jingkmen naduh kane ka pyrthei bad haduh ka jingim kaba sha bymjukut katkum kaba ngi khmih lynti kum ki khun ki jong U Blei ha kaba ngi im. Te kumta kane ka por tang kine ki ktien U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen.